Ngai ku blai ia je pi wei puai ka kerteng batiang tam Jesu Kristus belong nong pen em jongi. Ka ktien jong blai ka bangakwa ban wanra ka ne ka step kalong pin om kerdu ai. Ka sam balai psau ka dekat ka ba shipho ka ya thu yangi. Ka ong baki sing samla ki kerdu baki syak tangan Henry kita ki bawat yo try kin om kerdu ya ka ba ba. Unong roi sam open kan mau yangi. Nak ktien ka jong blai la da phit pule ka dekat ba khandai kum ju ka ni ka dekat ka bang la pule ka dekat ba shipho ka ya thu yangi ba ki breu ki ba ship tieng yo try ba ki breu ki ba wat yo try kin om kerdu ya ka ba ba. Ka mot ka don ka jingker khu ka ba krau ya kita ki ba wat yo try ba di kita ki ba ship tieng yo try. Nak ta ka dau ka ba penlong wat yo nong roi sam bo nong bo try ulong nong ap long brot jonga ngan om kerdo. Tiga pen ken mau yang i balada utrai ulong nong yalam jongi utrai ulong uta ubadan hasenda jongi barabor kabomot un yalam yang i kicakap lang unom sya yang i bangin kerdo ke papa. Ngakan mau ru ke bau Jesu Ukran kat kum ka gospel ka jong Lukas kal nong pa arpu ar ka dekat belai pesan ngikan mau hang tuah bau Jesu pha ki senran jong u ban let yalap ke gospel u ong ki ba kimdai ban syem la de ban ra ka jingpan la ni ya ka yarong ni ka juti baru keli ki uang hato pis ngau kerdu ai kisenran kila ong syau kilong em ngi klam kerdu ruam tigyo i hang ne kisenran kiyo e kapor ka jong blai ban be ki ksoi ban le ki kamba pat om tang kata ka bible ka yathu yangi bakim shimla kerdu namar balai ba ukres udapiang ha ka jing em ka jong ke unong rai samu pen kan mau shu yangi uang ba hagasam kabalai punyo kedekot ba arpusan uang ngalalong samla tementa ngala teman Henry ngam shimla yo yo bahok bala ino ya lemne yo sembai jogu bagi krong kepu tike ke bang aku apan kentu nak benta jong pi wei pe wei ki paralok ba ie kan mau ya kene ka wei ba pin om kerdo ladangi ship ting you try but you want ka khamat ka jong o ka jing kentu ie ja kene ka clip mat ka long to wat you try to ship ting you try to shakri you try to sha bo try ulong nong ap lang brot jong phi penlong ila di kum kita ki lang brot ki bobo ka jing shan ya nong ap lang brot penlong ila di kum kita ki banget ki ban bu ka jing nge jong phi ya Jesu Kristus namar kita ki ba shakri you try but ki bawat yo try kinom kerdo ya ka babah ublain kerku ya kane ketien ke jong play ka bakhandiat ka bangadon banwan ra ka ne ka klip mat jong kane ka step ublain kerku amen.